Khublei paralok ïa phi baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa une u channel na Ritam Khadar Shnong. Hangne ngan pyni shaphang ka rep ka riang ka jong ngi ha nongkyndong. Hangne phi ïohi ba une u krai u la sdang ban ih, ka taïew ka la dei ban ot noh ïa u krai. Bad haba ïohi kumne ïa ki soh jong ki jingtrei shitom, katno ngi sngewkmen shisha ban ïohi kumne. Hangne ki la sdang ban ring tyrkhong, bad la dei ruh u bnai u taïew, mynta u taïew ba ngin ot noh. Bad ki thung ki jingthung kiba bun rukom ha la ka jong ka jingsngewtynnat ka jong ngi. Wan ba ngin ïa ïaid, ba ngin ïa phai. Aïu ki don ki jingthung ha kane ka ryngkha, peit hangne u krai u la sdang ih bha. Peit hangne ruh phi ïohi u la saw bha bad ngi la dei ruh ban thaw rynsan. Hangne une u rymbaija u dang jyrngam bad la jan hi ka taïew ba yn ïoh ban kheit ïa u. Hangne phi ïohi ba une u dei u rymbaija. Katno ka long ka jingphohmut phohmat ïa ki nongrep haba ki rep, haba ki ïohi ïa ki soh jong ka jingtrei shitom. Hangne phi ïohi ba kane ka dei ka ïing ryngkha kaba ngi rieh slap ha u lyer. Bad hangne ruh phi ïohi ba kine ki krai u Rylance. Bad kumjuh ruh hangne phin sa ïohi ba une u dei u rymbaija bad u soh preu jhul. Une u soh preu jhul uba ngi shet jhur, uba ngi thung ha kine ki dieng. Bad soh preu bad rymbaija ki la ïa pur hangne, bad u soh preu ruh u la soh hangne. Hangne ruh u dei u soh preu. Une u dei u soh preu jhur. Bad nga ngeit paralok bad kumjuh ruh ba phin ïa share, like, comment, ïarap ruh da kaba subscribe. Hangne phi ïohi ba une u rymbaija, une u soh preu jhul, une dei u soh preu jhur bad u rymbaija. U rymbaija ruh u la don uba long ban kheit noh, u la nang ih, uba nang ih bad uba jyrngam u dang jyrngam. Phi ïohi hangne paralok, nga ngeit. Khublei shibun.